Ka problem ha Byrnihat kam day shoot tangkan ka jaboh ka bami ni factory. Ka wayro ka day mangi kibrio. Terus kendang deh. How arat taral pesan ke India karang ba shispa nyo pendreu na ke shispa nyo penyo tuli kiri ya ke environmental performance index. Bat karang ba khaddo na kini ki pratali Southeast Asia country kum ka Bhutan, Sri Lanka, Nepal, Afghanistan, Pakistan, Maldives, but Bangladesh. Imagine pi. But how sinam arat taral pesapat Ka IQ air kalarang ya ka Byrnihat the most polluted metropolitan area po ka pyrthei Brokaway. Day Delhi, day ka shnong na Pakistan, day ka shnong na Bangladesh, day ka shnong na po ka state ka jongi. Ka state ka ba akini kibnay barang shudap kayo ya ka jingïapyni thu pakadan ka lyer ka ba khot tam hapo ka ri India Brokaway. Tahu benar jumpan, way journalist obaderu YouTuber usar thag Goswami ulawan po Byrnihat ban jurep ya kata ka pollution po Byrnihat. Berkani ka video kala alit viral tangap po news niya po stayo ka po 2 million views. Baru tahu kam tam spang ka way ka factory kata ka ethanol plant. Labon gi bro ki ba la text nga personally ki am lano pin shna video spang ka ethanol. Tanga ko pin like, pin subscribe, pin share ka ne ka video ro kumjo. Sakma bangan laban shna ki video ba pera pe bangan shna ro ka ethanol kumjo. Nanu ba ka bende ka video ka po viral. Ka state government ka jungi kumakale man ka po. Ile ban penja ban bandenay ka to ka jingkit kli. Ban kiar na ka to ka jingkit kli. Pin ka statement jong health minister jungi. Written complaint. And this also we just came to know, I think, from social media so on. So that's why I think right now, until and unless we receive a written complaint or we have like a concrete evidence. Uang ba ngay iya kane ka video na po internet. But umpadan mo ba complaint spang ka pollution ha po Byrnihat. Tumitas ngim kran ng spang ka way ka factory. Ngim branch pang baro koit. Ka iya ka ba contribute ya kane ka pollution ya ka Byrnihat haduh ba kanyo baningkong do most polluted metropolitan area po ka pyrthei Brokaway. Kaei ba kibrio ki di banle. Kumno ka government ka di ban shim responsible. But kaway ka jingkili nga kawan buang ne. Ada kane ka video ka claimlet viral try pisungokop try ba ka Byrnihat kanyo ya kane ka attention kung bakayo manta. Kublish po ni Pibaro and I welcome you back to What We Know. Te siya bangin kadokti ya kanya pa kinar ka ikata ka Byrnihat. Ka Byrnihat ka di kata ka industrial town. But kaday ka way ka industrial hub ka bahe tam hapon Northeast India Brokaway. Kadon niya katakan government notified industrial park, kataka export promotion industrial park. Ka EPIPM kadi kataka industrial estate kala ban wandor da ka sorkar ko jungi. Ban pen Q ya kataka manufacturing industry, ban pen Q ya ka export apo ka state ko jungi. But kajing mandor jung ka Byrnihat kalong kapung. Ka Byrnihat kalong hathem nabaro kiliang laker kilo. Tumod Kaei ka jaboh ka bami na kiniki factory na ka bami na kiniki linti kisingkin ka jingiat ki kali. Ta ka jaboh ka bami ka shong ba hashi jaka kamla ban ki. Nakata ka daw ka jingkiu jung ka pollution na Byrnihat ka kiu na ka way ka por, ka way ka por, ka way ka por, ka way ka por. Ta ka daw ka ni ka environmental structure ni kata ka environmental procedure bala bo ka government baki factory ki day ban bu kita ki norms kita ki rules and regulation bala bo ka government kumno ban palat ikinyot. Kumno man palat iki jaboh iki lyer ki jaboh. Nakataka daw kalong kabaksan bahaya ka government man la ka snem ka di ban pet ka jing manjo ka Byrnihat kalong kumno. Balik ka bawon ka jing nagapor siya kapor. But sa kaway ka benta ka jing Byrnihat ka day ba ka Byrnihat ka ay kam ya shibon ngot kibrio. But kanay ka jing yarab jing ka kiniki factory ban penyo ikiniki kam ki jam kapan kiwi ka economy ka jongi. Kata yang kata mga kapor ka pang ang development ka di bandon tamba ka di bandon ba kata ka responsibility ka. Na marbat ka jing kiu jung ka economy ka wanro ka jing hiar jung ka economy kata ka long kumha ki jing pang ki jing stom jung ki brio. Na mar ay ka badya ka kta ino ka kta ki paidbah. Ki brio ki barit ki barya ki basa ha katu ka jaka. Ki banong kam bandi ban bam ban sat ban sum na katu ka jaka. Teman tayang niya pwede ka report. Naka-report jung ka air wall air quality report pan iba ka Byrnihat apo ka shisnam naka PM 2.5 ka ay kumba shispa arpopra point arpo microgram per cubic meter. Mut arpusan sin palat banya ka safeguard balabo daka WHO katbu kumba san microgram per cubic meter. Nakani ka report ka officially confirm baka Byrnihat ka day most polluted metropolitan area hapo ka pyrthei Brokaway ha ara jara pasaw. Pada kaway ka report pa kata jong ka kriah Center of Research of Energy and Clean Air karang ka Byrnihat ha ningkong do ha ara jara apply na marka jing pemi jaboh ka jong ka kumbali light spa iwe microgram per cubic meter. But how ajar open report ka kriah karang biang ya ka India most polluted city sachisin. Kabamot ba Byrnihat bakari India ka jongi kayo report multi years baka most polluted city in the world. Nakapor siya kapor na waste nam nakibunta li ki report par kane kam day ka ba meet nakatang nakawi ka factory netang natang na shimen.
Pembeda ni kajing kran jong ni ki bro hakato ka video jong Satha Goswami ki ong ba kane kajing yan kalayat na kapor sa kapor. Ki environmental groups ki bakran ki report ki bapher ki bapen i. Hadin bala mi na ka video jong Satha Goswami ulapan i ulay kran ma ki bro ki basa ka ni ka jaka. Kila ong ba ki mi bon ki jing pang jing shtam. Ki mi payaw ara char puar ka report ki jing pang ka de ar hajar tam. Tambah ara char pasapa kala jan kot haduh 100,000 ki nong pang ki bami. Badan kini ki studies ki bapen mi ha ka ara cara pasaw ba ki ong ana kanang ka groundwater ka ka bana pa khndaw jong ka Byrnihat kala snew kala pangat ka snew kini ki chemical ki bangan kum ka cadmium ki chromium lead hadin ya ka video dala pa ba ka video lapan ish phang kita bar khot ka statement no health minister ko jongi kami ka jingong health minister ko ong ba khalem patdan kano ko complain written complaint. This also we just came to know, I think, from social media. So that's why I think right now, until and unless we receive a written complaint or we have a concrete evidence to know that it's really affecting, so then only I think we as a health department will send for the for. Dapat kumning ngin ong Kumno ken ngin up ya kata ko complain ne kadi ka kamram ka government ne ba kan likpet ya ka jing melong jing man ka Byrnihat kata ka jing kali dan ru ki bala ong ba kani ka jaboh kabon ka bawan na po asa talada kawan na po asam ro company sa kamram jong government bakan ni kran bakan ya bu kita ki bynta ba Kumno bakin solve ya kani ka problem jong ka pollution ba Byrnihat ne ka bhabangin shuddana nai be ka responsibility ne ka jing click ka jong ine but ka problem ha Byrnihat kamde shu tangkan kani ka jaboh ka bami ni ki factory ka wayro ka day mangi ki brio Hinpet ak Byrnihat ka waste management kanan ka kadai ka way ka bynta ka ba dan waste management ro kandiat ro Ka mesti kadang bam nyot. Hinpet hapo pinpoy Byrnihat pinlong met kumba pyoi i ya ka Martin Martin ka kendang deh. This is one of the I don't know. Rasa ko na. kajing sma kajung ka kajing thang ki brio ya ki nyot ka ba ki shem ka ba kilap kajing bread nyot kinong tray surok na jrong bridge shapo tengam tip kini ki jakat kim ngatip dan ki bynta kinang dei jom khiah dan ki bynta kim dei jong ka khiah tambah still kanang dei hapo ka ri ka jungi por India ka jungi hi kani ka bynta ka di bangi ki brio ngim shem sho so ka problem kam dei shu tana ka government ro ka problem ka di nangi ki brio ro ngi ki brio ngilong kata ka jengut perkha jungi ka longkot haduh kata ka pencai tu ingi haduh kata bangin shu bread ya kinyut ki jungi ka chabasyam ka chabilam Parot, sa kawi ka banta ka lomba, lada ka waste management kampiang, di ki brio kin bread ya kinyut ka jungi siya Mday pat bangon oy biki brio kin bread ya kinyut ka jungi ka bakisham ka bakilap, kadai ka responsibility ka jong pi, mapin ra ya ka sur ka jong pi siya jurang mapin ang balei ba kampiang ta ka waste management hapa Byrnihat. Tengah mengarung am tip, kumno kini ki minister, ki yat gohati, ki wan shlong, tong kumno ki mi ise ka jinglong jingman ka Byrnihat. Mi ise ka waste management ka Byrnihat. Hapo lintis singkin hapo rot surak penyi ki nyot ki shong along kita ki lom hapo lintis singkin. Lano ngingin kendit benrio. Lano ka government kan shim responsibility. Tengah kerpa di ki brio Byrnihat. Ba pin ya shim ya kanika bynta. Shim ya ka bynta pin ya kerma ka government wan ra ya ka waste management ka babiang khamtam. Ka waste management ka babiang ka drainage system ka babiang. Masalah cadis ngi lumkot tang Byrnihat la chasni ka ski pasuki sejrong umling. Suki siya jurang kan sapoy siya ki nongpo kan sapoy siya ki umsning Lamang mulai ro la istang punya raise concern siya pangkan ka jing mi no kini ki cement factory ka jing mi jaboh na kini ki cement factory jawai man ta kalong kumju Teka di ka kamera mo jungi ki brio banginya penmi kini banginya ra kini ngimde benting Namar kini ki minister ki train nam ta jongi ngingim train nam ta jongki. Kan mau ya kata. So, Kaei bangi de banle ang namenta. Kabakong san ngi bade banle kadai. Ka government khamtam kadai ban one page ya ka jinglong jing man jong ka Byrnihat man la kan driu banai ne man la ka shisnam. Kadai ban page ya ki health concern ka jing pang jing shong ki bami na kini ki shnong ki thau. Umdai ban ap kata ka complain. Ka government kadai ban penbiang ki waste management. Apa Byrnihat. Kita ki shnong baro ka kini ban biang ka waste management ba Byrnihat. Umdai tang pa Byrnihat aki wiki shnong rukom jo.
Basa kawai ka badai bangi ki brio ngi de ban long kita ki brio ki ba shaya ka jung muj berkat ki jungi ngim de ban long ka jung muj berkatan de ban long ka ya ka kiti ki jungi min chikawang ni jikhang yet chawa de ban long ka ya ki kiti ki jungi ngin chikawang naka jaka shong yo ka jungi shapo wa na shapo khlaw Jadi ban sngutho ya ka tangi nang don ki lawai ki basa mi la shali sungi ada ngi le no kumta kitu kin sa ha kada ka jung kali kalong kin bam na kada ka jung kali kalong kin bam na kini ki jaboh bangi ngi bread menta kata ka jeng kali kalong ka responsibility ban ngingin kit mangi ki bro ngi de ban kit ngi de ban raise ki concern ki jongi ngi de ban kran ka government na kapor ngi de ban pen mi ikini ki jing kabawan ha posno ka thaw ko jongi ngim de ban chu ngap namar na lagi ngap ko government kan le ko mo sngo namar kumbang ong mene ka jaboh ba Byrnihat ka don hapor surok kumno ki minister ki khabar khaman kata ka jeng kali ladang ngi raise concern ki le ko mon la aku ai ki paidbah hi bakin long ki masai kin raise concern ki jonki de ban show up ta mlali ngim not ban kren ko government kini ki bro ngi shna mangi penmi mangi ka ne ka seat yaki ngi de mangi ba penmi kini ki bro bakin shong ha ka shuki de ka kamram ka jongi ro bangin kren bangin ong yaki na ka por non asia banok tangini content publish buni baro ke bapet and God bless you all sa pentip nga please ngom no ko video ang ko episode pin like pin subscribe pin share rukom jo